khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shnong Mawiam Syiem kaba don ha ka thaiñ Langpih ka dei kawei na ki shnong kaba ki nongshong shnong ki la mad ïa ka jingeh tang namar ka jingbym biang ki surok bad tang ban lait ki kali la hap ban phah khynñiat ha Guwahati. Haba pynthikna ïa kane, u Sordar ka shnong Mawiam Syiem, Bah Pastor Nongshlong, u la ong ba u sngewdiaw bad u sngewshem jingeh ha ka liang ka kit ka bah namar ka jingbym biang ki surok. Shuh shuh u la ïathuh ruh ha katei ka thaiñ ki don kumba 10 tylli ei ei ki shnong kiba ïaid lyngba katei ka surok ban kit ïa ki mar rep kum ki soh, kwai tympew bad kiwei kiwei ban pynpoi ha ki ïew ki hat ban leit ban die ïa ki kum ha Ïew Langpih, Ïew Berhat, ha Him. U Bah Pastor u la ong ruh ba ha kine ki sngi na ka daw ka jingwan ka khlam Covid-19 ha kaba ki bun ki jingpyrkhing, kum u Sordar shnong u hap ban bah khlieh ïa ka shnong da kaba um banse ban trei shitom da lade ban pynpoi ïa ki marba mardih wat la ka surok ka long kaba syrtok. Ka la poi ka khep haduh ba une u rangbah u la hap ban leit shim wai da u hati ban ïarap ïa ki kali kit marbam kiba sahkut khnang ba ki lah pynpoi sha shnong sha thaw. Por nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ngi ïakynduh bun ki jingeh hapoh ka shnong Mawiam Syiem. Na kaei ka bynta namar ba beit ki surok ka lynti ki ban kin. Namar na ka bynta ba ngi ïakynduh ki jingeh namar ba ka surok kam biang. Lada ngi rep ngi riang ngi trei ngi tah ïa ki jingkong ki jingtep baroh namar ka surok kam biang. Ngi ïa na bynta ba ngi shitom ban kit ban bah. Lada ki don ki nongpang ki nongshitom, ki shitom ban kit ban bah hano namar ba ka surok mynta kaba lait ba mih na Noapara ban rung ha Mawiam Syiem. Bun ki shnong te da ki phew shnong ki mih nangtei ba ki wan haduh Noapara ban poi ha Langpih. Mut na mynta ka slap ha ka lyiur mynta mut i don bun ki jingeh ki ïakynduh ïa ka thaiñ ngi tu naduh kine ki Mawdiangkop, Delimara, kine ki Umdiangsiar, Umdiangchini, ka na poi ka sa kiam bun bun ïa rung ïa ka surok kaba mih ha Noapara naduh ka sa. Te ngi ïakynduh bun ki jingeh ïa lada ki nongmihkhmat ki jong ngi ba ki don ka jingïasngewlem, ki don ka jingïasngewlem ïa ngi kum ki nongshong shnong tu. Ki sngewbha ba ngi kyrpad da kaba sngewrit ba kumno ba kin ïarap lem ïa ka surok, khamtam na ka surok ka lynti ki sangkim. Namar ba ngi ïaid ngi ïeng ngi wan beit kum ki kwai ki sangpo lane ki sohtrun ki kait hangne ha Langpih ruh lada ba kham don ka surok. Ino ba ngi ïaid ngi lah ban ïaid ngi ïeng mo lada da ka don ka surok ngi lah ban ïaid ngi ïeng ban kit ban bah ban haduh ban wan poi hangne ha Langpih lane ban kit ha ka Khanduli lane ban kit ha Achiabari. Te la haba kam don ka surok ngim lah ban kit ban bah ha ki ïew wa ki shu kut kai hapoh shnong thaw jingthung jingkap baroh. Nga kum u sordar ong ka shnong Mawiam Syiem kyrpad ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi kum ki nongïalam ki jong ngi ba kumno ba ki sngewbha ban ïarap lem ïa ngi hapdeng ki jingeh ki jingjynjar ki jingkyrduh ki jingduk hapdeng kine ki lockdown. Ha kine ki sngi kiba la leit noh ngi ïakynduh bun ki jingeh namar ka lockdown kaba la khang lad ïa ngi tang ban leit ïew leit hat kum shnong kum thaw kim lah ban leit ïew namar na mynta ba ki ïakynduh bun ki jingeh. Te mut sngewbha ba nga kum u sordar kum ka ong ka shnong nga la kit nga la bah ïa ki khaw ki ration ban lam ban sa ïa ki khun shnong khun thaw. Namar ngi ïakynduh ki jingeh ka la sahkut ka kali namar ba ka la ngam ka kali hapoh ka suboh. Te nga ngam lah ban ñiet ngam lah ban ïoh da ki briew. Don nga hap donkam ban ngan dih wai da u hati haduh Mawtongkop 3000 tyngka nga la pynlut ban wai da u hati. Namar na mynta nga kit ka ration nga kit ki jingbam jingsa na bynta ki khun shnong khun thaw hapoh jong ka shnong Mawiam Syiem. Shnong kiba don hangto naduh ka Mawtongkop, Delimara, ka Umkhli, Warikro, Hashem, Maledonga, Kibarkuli, Kyrsai Ukiam, ka Jariphang, Umbah, ka Delimara bad ka Mawiam Syiem. Te baroh ki shnong ki la don ba 10 ta shnong kiba hap ban lait ïa kane ka surok kaba ngi.